Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Kadukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babit. Ka sengkasi sengkeme bat senrait ha ka arpu henrytrik urumpang arajar arpuway kalapun sngau ha ki tendong skor jong katanat Community and Rural Development Block halor ka mat jing persya di ki dorbar snong ban ai jing bit ne ka benta bantai ki knap thang met yap breu ka sengkasi sengkeme bat senrait ki lapun sngau ya ka mat ha ka jing ya theriatai bat ki officer jong katanat Community and Rural Development Block ha ka jing lang ka balalong ha yojana bhawan Shillong. Kumban supentip hang ni, kajing Bishar Meghalaya High Court Dangshan kala hukum ya katanat Community and Rural Development Block balami kemadda u Commissioner and Secretary Syah Kesorkar Jela ban penong ya kajing lang na kabenta ban weng ya kajing na kadaw kajing duna ki jakat hang med yap breu jong kaseng khasi bat ki jong kasen right hakeleng ka Jela Meghalaya. Habakren hiki nong thok kubor hadin ka jinyalang u Presiden jong kasen right Joai uma OR Chalam ulaong bakasen right kalama jing ban yo award ya ka no objection certificate bantay ki jaka thang medya breu nakadaw ka jing bam ailat ki bor penyai ni senchar snong hakawai pat kaliang u Presiden jong kaseng khasi sengkme uba don kupar dekar ulaong bakalong ka basniu bok bakadon ka jing persya ban ai jaka ban bu ya ki jaka thang medya breu bat kum kaseng ya mentahi kadon kam hado sispa khandai puwai teli ki jaka thang med yap breu hanrai kani ka jing ang not ka syusa hasun namar ka jing bamyo jaka oi idon ima ka kasil jong ye bam ka jo kumlo nrei ha jing ye kidon ye per la jong kinyam ti nrei bat persya ya ka ban pendap ya ka nyam ka kom khamta ma ba kuat ya ka met jong u ne ka nong yap kalau kau ikat sang kau beli try kendra unma ban biak ban maaf sabia ngosusi benong ba preng jongi kibasong al po kani ka ri jong ka bri jong nyu trap ka ba ngi kasingi ngai bang iwan lembau tu so pet meneng ndrei hapok nang jong yema ban pendap ilang jong kanyam kurkom kalau kau bok empat donut hado kata-kata yagi kun kasih kara babat fakso ala nam terai ajing jongi kasih bula wan long bris kene putai wan rangkat bakanyam umdan kam cio bendali wat nyam cuai ladon pa bala kanyam kurukam ladon rupa nado kanyam ke bah puah bakayu kanyam jer kanyam tua ter taksan rengiu kapoi man hado banda poi kapuar kabun klan no nagadi pertai banda pendap ya kamet basa da kam besim ding kading ka batang yau nong yap ru kamdai kading ka siapan ki dukan ki stran ki batang da lektar da jemproi lei kading ka bangila rara nak peyeng lengkap ba kerpat kerpon obli terakan suamkin saya ketukan ya ketuk telau ni yeng yem ju tangi ka met yap takan no ka ding siapan la ni la jemprot ni ka laitar ni ka no ka buat ding lei da ka mesem ding ka bang ai ta go ka dam nado bagi mi da ka luang pay hado ngena pois po jagatang haulum bagantang bantang ha ka pep ban pun ko ya kata ka met yap jam unak basa nola kata umdai tam ladap bantang to la ko la adap ida pendap ya kenyam guru kam nado kalen kepo hado keba kelasang bat hado keba lejer la to biang ya ubriu bunyi pai celagi medat meyau ban bam ko hado rublai kini ber khoi kini bentar jong kenyam lada apa kadi kasih jengi gemla ben pendap ya kini kenyam guru kam sano ketu kemensian untuk nong yap kan le ngi ngi lada kampoi siapa jaga song ne kalau abang siang kalau sebetap bakal lagi kalau abang kelak kerai nomor ba semua abang kuat ya kalau mungkin yang berkom berkamlah abang sebanyak abang song taj lengkap lagi mi bidat biyau digidai gini bapin pangnut pensa bapin pang mensia mi ado kata but nasongo yutu new samla ba air tu ka kiai tu ka red petition cak kuat au arja kat kedai berkekut kalau ayah ke judgement ke bebiang
dak ba kapta yak sarkar bakan khot ekan yang mentas ni tingi lo kemak sarkar bedun buram leak ben pencai iki jing jing kam jingi bat akjo ka puang kerpa kerpon lo ya kita jeno punya celong babat ya ka an harjo kiti bakim dei ban sutu bakra ba kum kilo punya celong kidai maki men pe ya ka development but welfare jok nong katau om ban ya pi ibor potong potau lamar kimla ban bat ya ka an harjo kiti lamar kat kum ka an jong ka hukum jong ka an hikalong ba nobody is above the law and ignorance of the law is no excuse. But nani cakamat hadim laikan ba sarkar ngam kan ayang ka jubab ba kumno ka igikendo nangan ya cakamat but number ba nobody is above the law and ignorance of law is no excuse. Hakta nong rim ngin ya fight but bangin job. Ngai scam ba lomba jing kerpal ni beli takin rat ye gini pu ba jengi khoi kinan ulong kanang ba gini ya bencong sok sang san ani sla pertai ka bangiwan bat im tang sipur bat bangiyo beli pairu dakang ti badai selagi midot meya jongi kalong ka pop kasang ka ba persya ban pendep ya kano ka put ka met yap mot ka put ka bangin diwan kado show boleh. Tega takabas ngaburam ya ka materi high court kala sim khia ya kane hakan nongrim. Ka bangiwan seperti ban ka maya ka hok anda la akut kata ka sngi ka por ka jongi ngin lai phai so utrai. Kat kom ka jengai ngin lai phai leng ba ka ding. Te ka ne ka jeng ki ya kando hang ne ha khasir ya ki jaka pendep niam sngi lai kado in batai i presiden jong kesangkasi tangapat ngan su batai kandiat haka jeng yadai bat ke problem kebangi ya kendo ha Giant Hills kaba ha Giant Hills ki Sanraj hakaleng ki jaka jong Giant Hills ki don la ka jong ka jaka thang na do ki por man berim ba ki nong bo nong thau ki la bo ka jaka ba kentang ban lai thai show boleh try kan te ka kajing ya kando jeng jong ipat hajan hills kalong hagin nong yalam senong kiba la don sakawai pat kajengat kila long majority maki ha kata ka senong pandang ki khon ki riat ki jongi ki yo ya ka scheme manswa ka karsan kane ka forest department ta ka ba buram kan mau ya kerteng jong ma kambel sulai bala bam kwa hadwaru belai bara kacing posiau yang jong belai try kenrat wan ra ya kane ke eco friendly crematorium sakapathai kaba yarap yangi ki khon niam tre niam kasi hakaleng ki jaka wat ka government ro kala phai den sangi kala don kata ka jeng gete kular ha padang ke forest department bat ke Sanraj Juai ka balong katrai jong kene ke crematorium ke pemerintah lang ba ka peten ka bang ila leple na do usnem arjar khatlai te ke government kala karsan ban sna ya kini ke jeng sna ki pakodor namar ba ka kane ka jeng tei kayarap yangi ya kapor kayarap ro ya kane ka ong ka bangi ong ka pollution free kayarap ro ya ka jenglot namar ba ha kini ki rukom thang jongi ki man berim kidang ye thoi general secretary mane ni padan kam de ki pasor mo nang padan kam de ki deng kse handre man tapat ha kane ka teknologi ka pementa ngin ka jenglot kan dewa tang lai spa ban padan kam ye ka deng ka ba sipot ka jengjrong ban pendep ya kamet yak yok jong no le ka no ki bala dai ban dai phai so blai temanta kala ya ke government kala support katukan ni teli atho teli kala support manswa ka support nyau teli handai menta kala senge na do usnem arajar khatsan na do usnem arajar khan riu khan nyau ka klem ai jengkar sanso ya ki khon niam tre niam kasi hakaleng ki jaga handai menta pat ki khon jongi ki yo jengi rapat
kidon kibayo na ka MDC scheme hapo Giant Hills kumbalay tali kiyo apat na ki MLA MP scheme kataro kayarap hiyangi banyo ban pendep ban snaya kita kijingtay nakabata bangin bakat kum ka katien ko ong ba im kanyam im ka jay bro te kaway ka problem kabangi mata kalalong hi mata kaway kahadek yangi kinong penyaj nado ka senrajwai hado ka sengkilang hado ka sengketu senrai sengketu niam tre sengkasi kaba kinong yalam snong menta ki penwit bakim ailat ban clear ya NOC ban sna ban penwandur ya kini kejingtai ko magana example if menta ha ka snong menso bi kadon kawai ka scheme ka baki ne ki khon ka senraj ki yo na u MP bat MLA la dep leveling ya kajaka handrai hadin baki la ya kelumar ki khang persa ki krem INOC hado mentaka singiro kimpat yo te kani ka kam kala apoy sado ka table jong deputy commissioner jong West Giant Hills district handrai hado mentaro 4 yo jeng tiep ja ayu te nga ngasngau ban ong ba ka government kada ade ban ai ka direction ya ka district council ka bade ban pat ya kini ki headman ki he chnong ba kim day ban sim ya kabor khi jongki kim day ban instigate ya kinong snong ban ya persa kawai ya kawai kejengat namar ba ngiim ha kane ka secular democracy ngidai ban burom iwai ngidai ban burom ya ka jong kiwai bat et ya la ka jong handai mdai ban ya long nong shon ha ka jaka song ka bangi song kum ki ritpat ki badan hapo kane ka state ka bangila im la sa namar ba boroh ngitip syaban wanu poreng dai tanggan yam kasin yam tre badan ha kan nega jaga hanrai menta ngila kalalong kirit pat ke menta ngala sngo ba la yo lat ban ring ban penhiar men sem ba ka high court kala pele ka jengkang ka berit kermen ba ka government kan le ya ka ai ka badan kam na ka banta ki jakathang ki badan hakeleng kitan jong ka khasehel batro ya kane ka crematorium kaba ka la simkti da ka senrajwai kaba kino ki khon jong ka nyam kasi nyam tre ka badan hakaleng ki jaka jong ka makhalia ki ban man pan ya ka NOC ha ka jo ka por ya ka estimate ya ka design ya ka no ka jing batai na ka senrajwai hi ka dai ka office ka bapat ya kita klaim dele silang kamat ya kino beban pan jing rap kamju ong em sen rajwa hi kawan sekamat ban kersan kenang ba lada hajwai leni hasang pung haraliang kiyo kum kene sakibai ki cakaro kidai ban yo